jingpule na kita paar ktien kalanong kapasan karkhot iwei hadu khatsan. Unaman urangba perton jong usim Syria, ulalong ubriu ubau kenra jong unyoburam shibun namardei da ba utrai ulapenlong ba ki Syria kinyo jingjob. Ulalong uriu shlur ubaklan bor Henry upang nyang tholi. Kalajia bahaba ki Syria kilalik kurup kendet kilayo rong koidi kawai kasamla kena nari Israel bad kalalong syakri yakat nga unaman. Kalaong hala kekenrat lada ukenrat junga unlet peni yalade ha unong yathu lupa uba ha Samaria une unpen kot yu klempem na kejingpang yang tholi. Kumta unaman ulalet yathu yaw kenrat jungu. Kawai kasamla kaba nari Israel kalayathu yanga kumta usim Syria ulaong ki menta ngan pha shithi sha usim Israel kumta ulaleng bad ulara bad shipho talen karupa 6,000 shekel ksiar bad shipho riam ki janko te ulara ru ya ka shithi sha usim Israel kabatho kumne haba kane ka shithi ka poi shapi to tem badai mga ubalapha shapi ya unaman ushakri jonga papindu penkot yu na kajingpang yang tholi haba usim Israel ulapule ya ka shithi ulakat yala ki jan uong artan hato ngade Blei ban penyap bad ban penim baude ubriu upha ktien shanga hana ban penkot ya ubriu ubapang yang tholi hada perkhan petkumno uwat dong ban yakajia batnga haba Elisha ubriu jong Blei ulayo sngo ba usim Israel ulakat yala kijan ulapha ktien sha usim uong Malaysia pikan yala kijan pa unwan shanga menta ba unduptem padon unong yathu lupa ha Israel kumta unaman ulawan badla kikulai bad kikali bad ulasange hakmat jingkhang kaying Elisha ulapha yathu da ubriu khilet sum hawa Jordan hinyosien bad kado jongpi kan sabhabyang patpin sukhuj artan Henry unaman ulaletno da kajingpitar uong hapen ngalanang perkhat ba unwan yakindu yanga ba unyeng ban kerpat ya kakerteng utrai Blei jungu bad ba kawe yala kakti halor kajaga panpenkot ya bapang yang tholi hato khamla ka abana ban kaparper kiwa Damascus banya kiwa Israel baro omla bangalit sum hagi banduk khuj kumta ulalik phai da kajing ingkhong Henry kishakri jung kilawan hajan bad kiong kukpa jungi ladaw nong yathu lupa ula hukum yepi banle ka kabakraw hato pin tre bande yakata kano lele haba uong hapi to sum bat pin sakhuj kumta ulalik hiar bad ulapen ngam yalade hinyosien hagawa Jordan kat kum kaktien ubriu jong Blei tekasnido jong kalalong biang kum ka jong ukunlong bad ulakhuj par hadin kata ulalik phai bad kakinhun jong baro sha ubriu jong Blei enda ulapoi ulayeng hakmat jong uong menta ngatem ba omdan Blei hak perthei baro Henry tang ha Israel kumta pdyang kane kajin ai buram na ushakri jongpi kaktien jong utrai kasam saupu ar kadkhot iwei hadu ar bat saupu lai kadkhot lai hadu saw kumba kaske kathrang ya ki umpo leu bashngiam kumta kaminsim junga kathrang jeme ko Blei kaminsim junga kasliang ya Blei kajing im junga
lanu ngan wan bat ngan yu I yame ko Blei markman ato pha ya ka jingshai bat ka jingshai jome ai kine kinptin yanga ai kine kin yalam yanga sha ulum buk hui jome sha ka ying shong jome tikumta ngan len sha ka duwan ublei sha ublei ka jingmen jonga ngan yaro yame da ka duitara ablei jonga ka gospel kat kum ulukas bukhui landong ka basaw kad khod arpusaw hadu laipo Henry kani ngoong happy lapen bud u Jisu unong yethu lupa juyo buram hashnong lajong ngap ngan ong teine em baladon bun ki riu kan thei ha Israel ha kapor u Elijah men ba shem hapslap jin lais nem shiteng bad ladon kan nem sniu ka bajur kan leng kari ben ban ya u Elijah shem pha du ha ka wei na ki Henry tang sha ka wei ka riu kan thei sha Zaraphet Hasidon ladon ru bun kiba sanyang lengkod ha Israel ha kapor jong unong yithu lupa Elisha penban wat ya uwei na ki shem lapen khud Henry tang ya unaman unong Syria baro kiba ladon ha ka synagogue kila inkhong haba kila yosngo ya kane kila yang jot kila shop ya u Jisu na po kashnong bat kila yalam ya u shakliar ulum ha uba latay ya kashnong pankhen yat ya u shariat Henry u Jisu ulayat napdeng utaw patba bat ulalet la kalanti ka gospel jong utray